Kubli fi baro. Link ba kani ka video nga kwa ban penshai shikinong shong jong ka jila. Hagbadi bat karai jong ka Voice of the People Party ban perlong ya ka jing ya pat ba ka jai Shamin Secretariat hakan riutrik unailar arajar arpunriyo. Kidon shibon ki mat bat ki jinge ki ba ka jila ka yakendo. Kapalon ra ya ka jing bat ki jing jinjar ka ba kraw ya ki babon ki nong shong. Kani ka jing pat ba kapan pau ya ka jing pitar ka jing ki pat ba ya ka jing bamhon ka jing ki pat ba ya ka jing persya ki pat ba ya ka rukom trekam jong ka sarkar MD ka belong persya ya ki try muluk ki try jaka persya ya ki beduk ki ba keduk ki berit ki beria ka ba pen kharoi ki kam bamsam ka rukom trekam ka ba pharia ya ki shnong ki thau bat wanra ka jing pat ka jing pra ha ka jai benri ka jing penjot ya ka mariang ha ka keteng jonggori ko par bat ki dong chibon ba ki jinge ba ki mat ndre ka por kam sha bangan batai lut ya ki ha ka ni ka por kumta ni kintu ya ki pai ba nong shong shnong ki badon ya ka jing kit kli na kamta kala shai kala shisin ka loi jogari ba ka jai benri ba ki ni shim bentala bat ni kom ka party ha ka ni ka jing ya pai pa kaban ka khubor ka shai bat ka baklan shaka sarkar bangin ong katu kalapiang ka sarkar ka di bansai mator ya kini kul kom trekam ki balong persha ya ka jing bit ka jing biang ka jing mentoy jong tribal o try jaka ni don kam ban yang tili ka wei kum ka chat riu ban pen pau ya ka ni ka jing slow ka jong kuble shibon